Bakaman iti baro iway pa iway. Kamtam niya kipan sen ba jongi. Kibadon na do menemstap. Ba kibadon hagani ka klip mat. Bangi menta ban ay men sen yangi. Ban pin slor yangi. Ni sewo ipi pam sen ba na ka benda di Jingkren stom jong pi. Ban pin nap pin biang ban pin po pin ping ya kiparish kiba pitray. Kajing sewo bakong san ya iparish prish. Jingkren ke sau semper pada liolendam ringkap badi pada Hieronymus ibadai spiritual director jong kason fo ibadai ro pada senrop Jingkren ke parish ringkap badi para Kristen Jingkren ke sau semper hakaba kanusya galong kaba kraw abang ila poi hangne menden ni sengau tho yang ta ke Jingkren Jingkren ke JINGSNGEWNGUH Jingkren ke JINGKNEW lang jungi menta ke sengi Kejinglong kene ka kompong ka pinsngaw ini bangilong very special kai ka bai padang haga jinyalam jong padang ba ilale kalong kabakir pang ado kata ke kulai sibun pada ya kene ke ai barot ba ilale nak bentai National Women's Day ngai kulai lingkong ya presiden be jongi kong felicita sni burom basokong Badia P Secretary Seni Burong Besuk Batumjo iki member Jong Kasun For Barokhoi Badia P ki President ki Secretary ki member Jong ki Parish Bakia Badia P Baro ki long kami iway pa iway ki Badon Hangni Masuk Khair Jong Blay Daka Jinghi Jing Sebun Jongu Ngilala Banyalum Hakani Kasni De Hakabaning Kong Kebelah Sebun Yakini ka team Kebelah Ayla Dengar Ban paria kmat jongi ya ke ten jong blay kat kulay sibun ni kong jenebe ibla pulay ya ke ne ka tim ko ya dai bat ke ne ka sni chapang de JINGSNGEWNGUH hangne ngios ngau bakadon ke JINGSNGEWNGUH ke jingduai ke jingchat keman ke jingduai ba ke JINGSNGEWNGUH kenrai ya ngala petha ba ngadai ban kran chapang ke JINGSNGEWNGUH kadai ka shiti jong pongros Syaki Thessalonika kabong to syat berbor duai khamsange haki baro to anu kini kalong komon bulai larang isngap yakni kinten kalong kabasuk banyak sengau henrai kabe pat ban praktis henrai ladang persyang kala banlong nama ba baro khai ni sutho ka ai ka JINGSNGEWNGUH don bun pedang jungi kimang ju persyang yakini ke kinten SNGEWNGUH mo tena kene ke kubon ni semua tho ba blai kwa yani bangin long ki batman ki baduai bat ki badap da ke JINGSNGEWNGUH te kumba la ong pi kumba ka dei ka wala da ka dei ka ta ka tiem ka ngi ong ba ke jingkule ka long bangin long berbor ki batman ki baduai ndrei yang ala tha ban ong Bangan ai kene ka team jong ki JINGSNGEWNGUH kene ka senam jong ki JINGSNGEWNGUH ne do ka sniu try la ya ka balai polai kata ka de khat sau to de nai wing an hajar tuai hado ka sniu try la ya ka balai polai ka khat lai to de nai wing ar po de da kene ka senam jong ki JINGSNGEWNGUH kempat ka pin mau yangi banlong ki BASNGEWNGUH yau blai banlong ki BASNGEWNGUH ya ki para breu Banlong di BASNGEWNGUH ya ki barot bo blay ratau kumbau Archbishop jungi uong kadai kapor bangin kimiyet galade bat ban pulari ublay banlong ki apostol ki bakloi bat ki bak shidham ban bin priang ke himaj ublay ka balong ka Jingkren pa bo bhatam jong ka JINGSNGEWNGUH jongi ya ublay sa chisengan ban ni ka shiti sharai ka ba u Archbishop la thok Wang dakani ka senam jong ke JINGSNGEWNGUH Kempat kan pintin mau yangi banlong ki BASNGEWNGUH yau blay bat yik para briu jongi kadai ka por bangin kimiyet yalade bat ban kulari blay banlong ki apostol ki bakloi bat ki bashit raham ban bin priang ya ke hima jong blay ka banlong ke Jingkren pa wo bhatam jong ke JINGSNGEWNGUH jongi yau blay dakini ki kinten jong Archbishop Ngikin mau ikakan thay nong Samaria. Habakalay bantong na kapong. Habaw Jisu la kulare ka bon aya
kata ko ya ko ka ba kan tangan syo leno kabadai kata ko jingem kata ke tintai samaria do snoto ya kata ke jinggulal jong jisu kalau maria chinong banyalap banyato hakita kepada beliau bau jisu ulong mesaya tekene kedai ke kubor jong ke jingsngenguh jong ka ya jisu bak ke jing penpriang jong ka bakalong kum kadak jong ke jingsngenguh snoto tambah bak ke ai kene ke jingsnoto hok ke jingsngenguh hok ni latep henrai tang ban chupen kin mau mo kato ka ne ki mak bangen snoto ka ai kene ke jingsngenguh bang snoto ka dai ke jinglong ka baha bat ka jingle badon burom ka dai ka wai na ki hok ki bang la yo no blai kene ka dai ka tom ka shiti sharai jong archbishop jongi nang ta pa de ke jingsngenguh ka dai ka dak ka shin jong ka don nut ka baha srap yang ke jingsngenguh ka dai ka dak ka shin jong ka don nut ka baha ha ka ba wat la ka men palat ya ki ai ka ba ka la yo priam la ke jing ai sngo ba henrai kamplet yau tau long ai nama ba bunsen ni juklet ya ki long ai sngo ba yang ni tene ki long le ba jong ni te ka ne ka dai ka jing pen mau yang ni nang ta ka don nut ka sngo kam dai kam ba ka long ka jing long ka ba krau tam henrai ka dai ro ka mi jong ki hok ki sot ne ki jinglong ba koridor baro ke jingsngenguh ka dai ka mi jong ki jinglong ba koridor baro nan ta pa de ke jingsngenguh ka dai ka jinglong ba kloi jong ka minsen ban snoto kumno banyaro ban sngenguh ya ki jing ai ki balayo ki ba ka layo priang na ki wai ka minsen ba sngenguh ka ke soi na ka minsen ka ba jan show blai ka kinten ka ba sutam ban snoto ya ka ne ki jingsngenguh kadai kata kakten ka ba mangi baro iwai na do ikunlong hado ki bala he ki bala sam ki teman ki sam ni ju pedeng kam ya ka mana kesngi bat kata kenten kadai ka bangi sai ong kublai sibun to mentai ya puson bat baik ya lade hado ngi don ne am ya kene ka jinglong ka ba bha bat ka badon burong hoi kempap jan baro nengi ni kubur mangi don ya kene ka jinglong ka bha nama bang long ki kun jong blai ni long ki long buat jong blai ni jios ngau haka kubor ba ha ka gospel uji su man haka pon upen pau ya kata ke jingsngenguh bat kum joro ni don kata ke jinglong ka ba ha kum ki kimi nama de mengi ki ba hikaya ki kun te la dan ni long mengi ki long hikaya ki kun te tempat kum ka kimi nala jong ngadai ban long ka basngenguh tempat kum ki ken thairo ngilong ki basngenguh dak ba buat ya kan nuksa jong ka Maria haba angal lalai ben benai ka Maria haba ka Maria lalai ben ya kendo ya Elizabeth kamin sen jong ka kala ruaya ro yo blai kane kadai kata ke jingsngenguh ba blai bet ya ke jinglong red jong ka bakan long ka kemi jong blai te dai kane ke jinglong ka ba ha ka ba don hangi bangi pho mot pho ma ngiyo i pi mentai ki long mi ba ro khoi ki ba wan nang ne ke jing pho mot ke jing pho mat ke jing kin tiak ke jing kin shriak mo ngom khem yo i no ro ba pi pen hat sum tum ki sin tor jong pi hendai pi da ke jing kemen ka ba ning kong e ba pin kemen ye pi ka dai na ma ba pi long ki bas ngongo ba ngan ai ngo yo blai ha ke ne ka sni ba ro asna mentai ni ada na ki jing lockdown ni khem yo sho ba ye kin do khem ba ke jing men ye blai jong ni ro ka long ka ba kam sum thao sho de mentai da ke jing ai jong ka lockdown Nilawan hang ne dak jing kemen tempat ka bening kong kalong ban sngenguh ya blai mo kalong ini ban pin pomat ban nin kemen wa dak bedeng ki jing ki bang ye kendo nang ta bedeng ni he insan ro ha ki jing dai ba ki pada beriu ki bas sngenguh ba khai ki beriu ki to ki beriu ki bas sngenguh kadang nu ki bas sngenguh ka penyo shibun ki jing ku ma kada onut ke basngongo kan penyo shibun ki jingkerku lada mano napi lada ki ai pi sngongo ita ki briu kita ki mong ai tempat kinang ai sho pi namar yo i kata ka min sem jong ke jingsngongo dementa hindia min pai yano ngin sngongo tempat se mo abang yong yano ngin sngongo chi sendam ke jingmat jing prakhat jungi kan her
bel show blay ubalong ka kemay jong ke jing ba ke jing e ke jing sen ai baro kas kisam ki bangi jing ruai step jungi ha ki jing duai jungi ki ong kum lo ngi dei ban ai ngo yo blay na maru long ba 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 na ma ba ke jing e jungu ka long ka ban ne junom